Ngi ai ngui ublay gani kapor so komen ban yo ban sambyang bat pi sia baro e ka tin ka jong blay dan kam ban basai la di la ka tin ka jong blay baka jinglong ka baka jaman si mo jong ka jong pi kan klan hoi ni bam ni di le sia ka met ka jong ngi bam bakan ka met kan klan ni yo bor bat idan kam ru ka men sia mangin bam malang kasi ka jong em ka jong pi bangin bam le ka tin ka jong blay amen Jisu ang ambar am tang do pu bu briu em rei le ka tin ka ba mi no na ka sintur ka jong blay amen ngai ba ini ka por nga kwa bang ini phai bang ini pet ne ka tin ka jong blay ar Timothy ka nang ka ban ning kong ka khot ka ba nyau ka tin ka jong blay ko ang namaru blay sim la ai yangi ya ka men sim ka jing syap tiang ka mu nama blay sim la ai nga ba di pi yau tau spirit of fear di swabing ini ya cek kaman ini pet aku aban I feel lightly yang ne ki lightly kita jing tiang ka baning kong ka dai kita ka natural fear ka jing tiang ka ba julang dan ni ka jing tiang ka ba laju don ba hanga ba da pi kita ka belong natural ka ba julang ti ka bomot ngan ai sang nei pi le sing ya kan do la nya ya surak mo don le se ki yang brio ki bakang andrei ki don ki so ki ba he ki wan manuar kan san ni kendet ni tiang ni kata kadi kalau natural barok ni julong kata kadi ka jingting kalau natural kam dai nuk suit bat ka ba arbat kadai kata ka jingting kadai is a demonic fear kata ka jingting ka ba wan nuk suit pingin sia le ini pet yang ningen pet pat sakoi pa ka jingting ka jing syap ting ya ublai bat haba pidani ka jing syap ting ya ublai ngani thu ipi kan wan rakman ni ka jing kerku ka jing em ka jong pi amen namar ba ka jing syap ting ya ublai mdai bengi ting ya utap yang aba di pi syu jok Andrei ni tiang namar bangi iya ngi buram ngi kwa ban le ke bas ke ban pin ngau si amen ngi bangai ngi tiang syo ban le jok namar ngi mlet chui sita dai ne Andrei ngi syap tiang yu blai ngi syap tiang buram namar bangi iya ngi kwa ban pin ngau si dai ne ban bangi kwa ban pin ngau si kan wan ra ka jing kui ka jing em ka jong pi ban ngi num kwa ban le pop namar bangi iya im kwa ban pin ngau si ku pa jong jong pi ba ban amen but kanu ka rai ka jing em ka jong pi kanung long shu dala dia Henry kan long bet do men sim ba khut bat kan wan ra si sai ka jing ku ha ka jing em ka bat ka jong pi polok ba ye tang ni phai ba tin ka jong blai men ong namaru blai sim la ai hanga ba da pi ya kata ka men sim jong ka jing syap tiang utau spirit of fear Mano buan ra utau men sim jong ka jing syap tiang utau men sim jong ka jing syap tiang ka umot udai usut dai Kajing syap tiang berbuat kawan baik nyok suit kita ke demonic fear. Kajing syap tiang teng ki beri ki syap ki shooting tiang. Ki tiang ki shooting buat apa fitting am. Ani tu pulang baik teng ka bomot bangi perkat ti bok suit ulah ben destroy yang buat dia ke family ke jonga. Ni tiang teh. Ini ni tiang ka bomot ni teng ki perkat bau blai umla bani da yang buat dia pi. Ini ni berkat kong ta bat ni ka jing tiang ka wan ka jing em ka jong pi bat aku abang si ni ai jakai ka jing tiang ka jing em ka jong pi kan nu ka area ka jing em ka jong pi kan nu ka benta ka jing em ka jong pi ka ba ublai ni ka bang impat penbait bat ublai ka ta kan wan ra ka jing syap tiang ka jing em ka jong pi ka la balong ka kam ka jam ka bang ni tre hoi ngi don ka jing dai bat ublai Henry kata ka kam ka jam ka bang ni tre le sing dang le ka nu ka bathok bat ka ta kan wan ra ya ka jing syap tiang ka jing em ka jong pi galak balong ka relationship ka jing dai si sam la mo kam khot ya ka jing em ka jong pi pila ya le ke ba shir kai le si pila ya le ke bom pat dai ban ne bat ka wan ra ya ka jing ting ka jing em ka jong pi le se ka calling ka jong pi blai la khat fi ka no ministry le ka no ka jaka ba pi chakri blai bat phim tre hok bat pile thok sharut sekian bat katakan wan ra ka jing tiang ka jing em ka jong pi pulang be bat ka jing tiang berbual ka wan ka jing em jonga bat jong pi ki brio ka dai bangim bu lut ka jing shania ho blai inget bu blai le si umla bani da bat yang amel finga kan mau David aba ulet bani kan du yu Goliath ong tin ka jong blai bau la dom bau tau Goliath ukran ben yu blai jonga bat jong pi blai jong ki Israel kan mau de blai jonga jong pi mo mdai ba ong baro blai de ju kwa man klinik ni lu meno andai ublai jong ki Kristan udai uta ublai jong ki Israel the God of Abraham Isaac and Jacob umdai ju ublai ngam kran ben ki blai jong no andai ublai khasi umdai ju ublai jongi ublai Hindu umdai ju jongi ublai Muslim umdai em ublai jonga jong pi udai u Yahweh
Amen. Ublay jongki Israel pelak bait. Uta uyok sngau David begini ginong Filistia ki keren beng. Yo ublay jong ubat usrai ulat dam ong buki keren beng ublay jong baru lek bani kon yo Goliat. Handai nganget de ulet de kabor beliau un siap tiang nama orang tiang jong beliau Goliat ulah long kum jayan bah beliau. Baru David udang kena kata kor ulet bani kon yo Goliat. Bat ong tiang jong beliau uklam siap tiang. Beliau uklam siap tiang. Nama ru ong awan bani kon yo me. Om dah kebut, om dah kebor, om dah ke hendak ngawan banyak kun ni me, dekat kerteng ke jong play, amen. Ngawan banyak kun ni me, dekat bor ke jong play. Pada apa pitip bu play udah ningkat bat pi, pinya kenduk bun ki Goliat dekat jeng em ke jong pi, pinum siap tiang. Nama pitip bagai jeng job kalau ke jong pi, nama bu play ulang sekalian jong pi pulang bayi. Haleluya, amen. Bun ki beli syuting, ni tiang tinyak kali ni tiang jong kali, dan jeng angin tiang yo accident ni tiang yo ayam, hoi. Beli ting kita kiki bro kita gini gijing ting bau kusui wan rak kajing im kajang pi ba pinum syania ublay ba fi syania ublay protect yang abat fi wad ki angel kajang pulang we ubo ki angel kajang wan protect yang abat fi kajing ting gawan kajing im kajang pi sakani gawai kalong lada ublay umdan kajing im kajang pi kajing bam dan kajang ublay hakan nu bentang kajing im kajang pi kan wan rak ya kajing ting ha kajing im kajang pi pulang we Ani tu ipi plok itu kipuan kiba ngi salik seorang malah kipuan bandan kidan ki Bible study setiap bagi ban ai dan ministry ban jan bun sien ke accident kalau ada ban ngat ke accident ringi yo ke ketiga jang oblay sisa bauri usumar yang abad yang dai tang ki accident i bagi borksut ki wan ban tenduk nak kediang ban nak kamon ringi yo bau blay ulong sendak jang ngi ki kamba ki ja ngi bau blay upen khia ki brio jaga tiga jaga ban ngai i ba haduk menen mentau boleh udang pen kia yang apa di piplok i la pingat nama udah ujuk menen mentau mak siduk bam cukut amen kita ka de boleh jong pi ai ngin nget ko ngin job no e ke jing tiang ngap tin ke jong boleh ini pet bening kong yo anes ka basau lan ka bakat pra ini pet ban ngan ka tin ke jong boleh ko ong kum lo mo pe yang ni ong dan ke jing syap tiang ha ke jing it henbrai ke jing it bajanai ke syap no syabar ken ya ke jing syap tiang Naba ka jing syap tiang ka don ka jing pensitam. Tia utau ba syap tiang sim la penjanai no. Ya u ha ka jing iet. Sangap ha ka tiang ka jong blay yang ni ko ong ba. Kita ki beriau ki ba syap tiang ni ni. Kamu mut liat si kimpat tip bagi dia ki ai la dia. Lala fi tip si syam ba pidai u kon ni ka kon jong blay ni ni. Pinum syap tiang. Nama kita ki ba la long ki bla ting kon je ki hima ka jong blay. Ublay protect yang ngaba dia pi. Muli ba ang mga finapetnya ki Hebreu ka bakat saw ko ang ba ublay upha di ki angel ki jong ban protect ya kita ki bayo mat ya ka jing pen em pelok it. Ai nginum ting tan nama ki jing ting kapen do no man ka jing syania ka jong pi ublay. Ai ngin job ya kata ka jing ting da ka bang ibu ka jing syania ublay. Ai ngin job ya ka jing ting da ki jing kular ki jong blay ka jing em ka jong pi. Lala pi tip ba ublay u it ya pi pinum syap ting. Nama kaktin ke jong blay ong I am with you always. Tapi semua marwai kan no blay ong adan kata fi. Dan ki plok ki jong ale ki bangai kenduk ki bayat tu ingat ki ba lamut man peniap no iladi. Hakum kata kapur ki semua marwai hamdai ka sur ke jong blay ka pas syau ya ki. Bangai iya je pi. Dak sib dan apa jong pi semua mentua syau bat em kaska ban ong pi ni ka plok blay uit pelat ya pi. Wat ya ni ka por. Dekat dok not jong pi barok pin sesngau ba udan hasenda jong pi pelong we udan hasenda jong pi wait pelat yang apa dia pi bagi tin ke jong brain no Isaya ko ang fianat wanung siap tien namar ngadon bat pi no Matias tu ko ang no I am with you always ko ngadon ning kat bat pi man ke pote dai tang bangim skap ya kata angin skap ya kata ke jing don ke jong blay ke jing em ke jong pi umen sibuk ko udon hadin ne kemat shalor syapo hapo jang apa jong pi wem udan uya dai nga bani pi plok pe ban ka tin nga jong blay ko ang ba wat laki wat iki snyu ke jong pi u blay ulanya ulanya mendo bala ban nyaw iki snyu ke jong pi ngai lok jong ai dong ali nga kwa ban nyaw iki snyu jong pi na het pi la bi dai nem mendo bala ban nyaw iki snyu hanai tang u blay uni u blay u bari ko patra jong apa jong pi wang mat iki snyu jong pi nyo kapen i bau it balat do kata-kata yang ngabat dia pi pelok bai la syak ban tap ngabat dia pi dia kata jing tok bau bleu di bodong besar niap yang ngabat dia pi em pau it tan yang ngabat dia pi pelok bai pi supa su pin ma ni ke jing it ke jong blai ba doang so ba pin kran do ngatep kai ba pin kran ba pi song pi yang
ngatip ngai ngadon hanta ka cakau tau du blai jangan ba jong pi plong bi to tip nang ni sakmat ba pi dan ni pi dai ka khon ni khon jong blai kan mau ya kata ki kala ki khon ki jong blai dai na mar ki jingle ki jong pi roi na mar ka snam ka jong jisu klema pi pliang jisu ka jing em ka jong pi kala long khon ni ka khon jong blai ba du soi lot ban tor seta lot ban kta ki khon ki jong blai haleluya ngai ya kata pulau ba ngai bo blai dai pi ni ka por ada pi siap tiang blai pen kan ria i ka ni ka jing siap tiang de ka jing it ki jong ba pi tep bu pau it je pi num siap tiang i be klung i bayat ber ukpa asurok ngaji i lani bat kemi ber ukpa im ju siap tiang mania im ju siap tiang nama itip bagi kemi pa kin ya dai i ba kalong kum juru ba pi tep bo blai ubeten ya pi ulam nanti ya pi num siap tiang ka jing em ka jong pi blok ba kemau yang ni ka wei wat num siap tiang keren lagi jing kular ka jong blai ka jing em ka jong pi brat no ka jing artian ka jing siap tiang syarut bat ong anget buk pau it pelat yang baduk su haban pet jengai pelong ba it pi nama ka snamu jisu kan tap ya pi menta anget kini ka long ka jing ku ya pi anget bau blai un ku ya pi ba pin yo ma si sai ka ta ka jing scam ka dok not jong pi ba pin bo ka jing shania ho blai nang ni se khamat ba pin num siap tiang ke ina maru baru khoi ka jing em jang jong pi ka ran ka ti ka jang bo naman ta ka buram ka jong blai ku ya pi baru